megalayapost.news. Ipai ba nang song ka snong tasor maudkar Hariboy district mentakasngi kelalik bentur saka office u assistant executive engineer ka nongpo rural distribution subdivision MEPDCL nongpo na mentabun ujor halor ka jingkiu palat ka by boarding electric kane ka jingtur ne ujor sendon halor ka jingkiu ka by boarding electric ketika snong kadai hadin bagi pai ba kila bitar bat bak jimso ya hapsu ya kata ka jingkiu ka bil jong ka by boarding electric hakita snong kumbala penpau hakan ngasngi kila don hadu lai putli kitruming di balamat ya kan ka jing sakta haka jing kiu palat kabay penungkam ke boarding electric hakan ka snong tasor maudkar kani ka jing kundu u engineer kelongru bagi te gilongying ki kwa ban panjing sai halo kani ka jing kiu palat kabil nyong ka bay boarding haki yang gisem jongki teng apa hadin lai panai teng ar panai teng san panai kam cupai tikana kala kiu shibun pi kini ki panai bela dep tengi siu tang spa tam spa fau ko ar spa prapeu mendapat koi kan nyew hajar luna kumba kajung ada koi kan riu hajar tuna kan nyew hajar tang nyew sau sengi ken koi hadu kata te ban sewi kata min don besar ta ta daung iwan kendo iki kan nyew kilak ban dilet mo yodon ki iki ba ki kumkin bakala te bakin ong baki bakalar ki ong ra baki bakala ki ong wedang pen i meneh bastang lagi ong kabiang bai te kabiang hang ndukur kom ki kwa bakin pen syai gen kamar bangi ikat kung gajing pejungi te kabiang ka iwan kenang ne hakan ni ka office MCL tang ban wan pancing bud naki balai ka kan ni ka bilai jungi menta ka kiu kensan habangi la dep siu kelas pemen mentangi i dei benai baar ma kum gajunga dei benai baar las pemen tang ban dalwan keli ki ong ba nadu benai bispeu benai bakatwe hadu mentangi pat siu te ka tangi kwa ban yo jing syai bakin batai tang ba ni lai den keli rum su ngi kumpat ba ngi su thu ba ta yang tu jing batai siki sudah bok bangi ya wan lang ni pat kini kirang baru kini ki ba la ya lam khamat wan keli dik tharai ki la kham su ham ki ni te kum ki pat ba dingin su thu rai kato tamangi shuwan keli jingmet te sagawer kerpat ki da ki la ban penrit makhendian ndai tang khendian ro ban long normal ke madai ban siu tang kata hi gajing mut jingi ban wan hang ban wan keli ki kai ga dawa pelong ban kiu kan san kuni kan ngi ki baduk ki ba 11 ngin ai ngin la ban siu kan san tang si benai arbenai la poi do kan riu kan nyew hajar ka bil te ki badon kun kin sakun ne kin pelik skul kun ne kin sewi kan ni ka bilaj ne da siu lut ya ka tu da ai kun kin bam pelik skul kun da ai te kau kun da ai te ka ni kerpat ya ka sarkar kan dalong ka balak ta khalem yang ngi ki baduk ka suk 12 ni ban dele ka balak ban penbiang man benai ro pha ka bilaj man benai ro ong ngi gitu ki mitari daran itu nong siu bilaj ro makin lebha berkat ingi baduk pasuk ki bom dan belah mo ka babiang te lada koi kumde bahe ka bilaj te himla araban siu ban ni ki ong ban kin sai kren shalon ba kajiban ni ne po office jong ka misal ada ka tau ba ka jingkiu kalau ka jingkiu jong ka bilaj ba kinong susnong baju siuba bilaj laki sanspa ne sauspa ansi benai ki hap kan siu ka bilaj menta taki ho hajar ki ba tam no ki fo dan ki bayo khatsan dan ki bayo khatnyau khatra te ngiwan ban pancing mut napo ka office nang ne ba balai hadu kata ka piu ka bilaj den re habang koi hang ne ngilap ba kacing siu bilaj ne sim bilaj na du penai oktober balawan ra ya ka smart bitar po ka snong ka jongi i ba kambiang marka bel bakisim kiong bakisim profesional barka kiong profesional kisim be ya ka rate ka ba misim ya ka light balada ka 10 kilowatt kisim tang 10 kilowatt bat ya ka consume kimsim te ka penlengo yang i bar ba ka smart meter ka wan kat ba ka awareness kam dadon te namar ba kam dan awareness program di pa ba kim sai bat kusutu ba ka jing siu bilaj kala siu henry kisiu tangnya kata bat da kala poi kum kan ka kis ba ka bilaj kala kibun te ngi haban wan mi sene ban pancing sai na confess nam ni te kendiat ngiyo ya ka jing sai ba ka de na kata henry tempat long ka ba ai jinghun yang ni namar ba sampat urlong ya ka jing kwa ka jing ni namar ka dang long ka barang sadum ni tinggi layak keren bat executive engineer nang ni bat ula ong ba sekren salor ya kan kam ti ngi kimilenti ba kam kanlong ka ba biang bat kinang tribha kenang ba kadam dan kenang manra ya kai ka ba kum kene ti ngi terpat ya sarkar tanang pej
nangis mucusai ba ya kalat mental asim daga company tingi kerpat jure ke sarkar pakan pej bahaya kum gini company bakin wanra ya sistem ke ba trekam mahgurkam ke ba biang senang kana merak jinge ya kipej ba kibasong apo kathai bejongi di ba tang kata di yaki cincip hambun min sae pirdin bang lawan mi pat na ka office jung si nandena Meghalaya Post.news